Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimenem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong giri undai langit ndagi briu kli ya be kata ka kum ka juk ka pamta kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu. U District Magistrate ka West Garo Hills u Vibhor Agarwal hakach potrik leber hajar arpun rio. Ulapin mi biang ya ka hukum ban Pynjlan biang ya ka jim penjari Korphiw habaro ka we ka District West Garo Hills ka ban Tarik Haduh ka khatlai tarik uleber hajar arpun rio. Namar ka jinglong jur ka jinglong jingman hak tiga thain ya ka Jingïakynad jat ben rio hak deng ki riulom bar ki bomdei riulom. U DC ulapin tip ban Pynjlan ya ka Korphiw ka balabo sapu prakanta ningkong kata ban Pynjlan biang nado ka khatar bajim min step ha ka khatway tarik leber hadu ka khatar bajim min step ha ka khatlai tarik leber hajar arpen rio ha ki por badan ka Korphiw la khang persha yano ban mi shabar ka jaka sa jongki hapo West Garo Hills shu baro ki jaka pule ki bank ki dukan ki yau ki hat ki office bat ki weipat ki kamle business ki de ban khangdot ha ka por badan ka Korphiw light no tang ki hospital ki pharmacy bat ki kam ki bakar ki ansha bantre kam baro ki bor jong ka an ki executive magistrate ki police officer hapo West Garo Hills ki di ban perkheng nya kani ka hukum bat ban le ek badan kam ladadon ki bapen khen ladalap baki don ki bapen khen kin sha pinstom kat kum ki kendon hapo ka section arspa arpulai jong ka BNS bat ki weipat ki kendon an